Tang kiu ba pi translate komik ru kata ngam la shu klam dar ki sngew tanat shisha ba jay pen mi shu ba jay yo sngew lor ni ko ba jay pen kala khasilut kito baro khoi phite ba komik palan kublai shibun bes ba pi pen kala khasi kublai shibun ba jay ba pi pen kala khasi yangi ki bom sngew thu hindi to ai bo blai unang yai kar ku pi la kasni good job ba jay nang ba une uba kasuru bes ba sngew tanat ba sngew thu da khasi henrei hindi te om sngew bang kublai shibun ba jay pen kala khasi shu shu mo ba jay sngew tanat banyo sngew ba da khasi kasur sonam kum knai kinjit jit bes palan ba jay synrem komik bhai nei ba jay synrem kwa ice cream jong uraj ha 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 kabyang ba jay ani ko synrem la su sa ka kpo nga kublai shi hajar ngo ba philippine kala khasi bes palan ba jay synrem te nang pun mi shu shu da khasi ban ba je te wat yale kai nga subscribe no ba bes palat kane ka translate jung phi ngi bom sing thu hindi nga te nga bes palan ye phi menta ani bam ice cream ba ka sonam por bom pat yo bam taza kublai shibun ba jay synrem ban jet banang ba ngaru kwa tip ba kane story henrei ngam sing thu hindi menta te clear thang jay sngew dei shisha kublai shibun ba jay nang translate shu shu mo best ba synrem of good job ba synrem line translate omla shu yai ba jay nis jing sngew shrai kiya kren it kat ba ya raja pat plan penyap phan sayo bainong hakwe kasni kit it om ba jay best translator and best louder ba jr dang bun ki bakran fun ka sonam sngew ba se napan mi shu shu please best translator fite komik palat best pat ba jay thank you ba philippine shai te tamne perlok kublai shibun